Kanigade ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong khubor menta ka step ka art hoi tere ulber kilong. Rai ka sarkar jala meglaya ban khang ya ka jingya ki kali kamai ki dukan ki yo bat ki jaka pat ba nado ka sitang senya hin ka sngi hado ka sitang senya menta ka sngi. Pentip Deputy Commissioner ka East Chantier Health District wala bo control room ha ka district na ka benta ka khlam coronavirus. Pentip CEO ka Meglia Health Insurance Scheme ba on play ya ki registration center nado ka arthritic mentaw banay ban palat na ka jingalum bon pat ba bat thaw ka sarkar ya ka WhatsApp chatbot na ka benta ban ajin pentip ya coronavirus ki khubor ki babanya ha Meglia ka sarkar jala ka larai ban perking ya ka rung kami jong upat ba bat kumta ka sarkar jala kala khang ya ki jingya ki kali kamai ki dukan ki yo lambat ki chakapat ba nado ka sitang senya jong hinen ka sngi hado ka sitang senya jong menda ka sngi kani ka jing perking kawan na ka sarkar jala ka long na ka daw ante lakam ya ka jing por jong uknyang jingpang coronavirus na COVID-19 bat ha ka jo ka poru ban ai awareness program ipat ba banyada na uni uknyang jingpang basirkhay ha ka jo ka por ka deputy commissioner jong ka East Khasi district ka lapinjari ru da ka section shispa south CRPC habaro ka jaka jong ka East Khasi district kani ka jing pinjari yak section shispa south CRPC ka long ban hukum banumsya ban yalumpat ba palat na kasangut ha ka jaka pat ba kani ka hukum kan latno tangi ki bor pahara bat ye kinong sumar ki badon hakakam Umentri rang ba ka jala meglia ukanat kesang ma hin kesngi ula pentip sikpat ba omdan jingduna hakaliang ki marba mardi hakani ka jala bar ula ongru bak sarkar kamahamting ya kinong khayi lani kinong de dukan ki basupun ki udor khlem nongrim kiladon ki jing ujor halor ka jing ki udor kansan jong ki marba mardi bat ki wede ki mar ki ba kongsan bat lakno bakade ka jingsim kabu jong kinong khayi lani kinong de dukan omtang hayodu henry habaro ka we ka nong ba shillong bat ki wede ki benta ka jala ukanat kesang ma ula kansai ba kamchim ladon setia ka jingduna hakaliang ka marba mardi bat kipat ba kendei ban kelumar cimut ban pendiang lupa ya ki marba mardi Deputy Commissioner ka East Chantier District cleared ula pentip baka control room na kabenta ka khlam coronavirus labo ha district ha conference hall jong ka office Deputy Commissioner East Chantier District cleared na kabenta ban lum data bat ban kali na kabenta uknyang jingpang coronavirus ki control room helpline number kilong nyon rew ar pranot nyo khandai nyo not nyo but nyon rew ar pranot nyo pra nyo license shu kani ko office kala pentip ru bakipat ba kin phone hakini ki number na kabenta kano jing pentip ki officer ki batipet yak kani ka kam kilong ikong DM Suja Additional Deputy Commissioner East Chantier District cleared but ka number phone ka jong ka day pra line nyo not nyo khandayan rew san nangta ikong satisfy suyam research officer planning East Chantier District but ka number phone jong ka day khanday lai rew not line nyo ar nyo khanday but iba hiradun Boroi District Informatic Assistant NIC East Chantier District cleared but number phone jong ba boroi kadai khandai not asan ar nyo saw iwe rew ka office jong Deputy Commissioner East Chantier District kala pentip bana kadaw bante lakam ya ka jingpor jong nyang jingpang coronavirus ubalatip menta kum COVID-19 bat anwat ru ya kila jingana kala pentip bala don ki brio ki bawan na bari nado ka sitarik ukala lingkot menta usnem ki riban phone ya ki surveillance officer ha un number henrew not khandai lai iwesan kanang man yo le ya ka kam ka badai kani ka thoru ya ubari na unong India ublami no na ka jaka ka ba udon ya ka jaka ba kilet de ban pentip sha ka district authority jong office Deputy Commissioner East Chantier District ka tulong khubor ka thoru ba baro ki khli ka district ki khli jong ki office sarkar kinongelam shnong kisang bahalang ki civil society organization ha ka East Chantier District ki de ban shimkhya ban pelat na ka jingpor uknyang jingpang coronavirus nakadaw jong khlam COVID-19 ni coronavirus ha ki bari lembat ha ki jalla jong kari India bat nakadaw ban tel akam ya uni uknyang jingpang ba unumpur ka office jong district magistrate East Chantier District kala penjari dak section shispa south CRPC naka daw ba kanum don than ka jingelum bungut hado ka siteng senya jong ka arthoterik hado ka siteng senya jong ka arthoterik muntagas ngi kani ka office jong ka district magistrate East Chantier District kala perking bahaya karung kami ha ki office sarkar lembat ki jakapat ba bat kala khangru ya ki gym ki club ki jaka jingi na swimming pool nakadaw ban lat nakajingpor jong kunyang coronavirus
Kani kadai ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ya khubor. Ka sarkar kala tharu ya ka WhatsApp chat bak nakabenta ki bakwa banwa jingtip nakabenta uknyang jingpang coronavirus ni COVID-19 ka NPPA ni ka National Pharmaceutical Pricing Authority ka lapentip bakane ka WhatsApp chatbot lakhot da ka kerteng MyGov Corona Help Desk katolong khubor ka ythuru bakipat ba kini banbu ya unombar khandai not iway lai iway san ha WhatsApp bat kin sayo ya ka jingtip bat ka jingbatai kabalalong automatic hi syapang uknyang jingpang coronavirus ni COVID-19. Nakajinglong jingman jong kajingting ya COVID-19 ni coronavirus. Lakalong hak perthai ni wat hari India ru bat kunjuru banyada nakajingpur jong une uknyang coronavirus sa West Khasi district u district magistrate kani ka district ubat tilingwa ula penjari da ka section Shispa South CRPC nadu ka sitang senya jong ka arpho tarik hadu ka sitang senya jong ka arpho tarik mentau benai ban khang ya ka jinglum brio ka paplat sangut ha ka cakapat ba boro une u district magistrate ka West Khasi district ula khang ru ya boro kiyo ha ka ni ka district lembat ka jingyat ru ki kali kamai hadu ka sitang senya jong ka arpho tarik mentau benai na ka daw banyada ya ka jingpur jong khunyang jingpang coronavirus. Ka office jong ulat ke jela Meghalaya ka pentip ba ulat ke jela lembat ka kurim ke jong lembat ki nongtrei jong ka Raj Bhavan kan state ya ka baje ha ka arfu arterik mentau benai ha ka puasan baje janmit kum kadak ban burom ya ka jingtrei stom jong kitu ki batrei ha ki hospital ki health center ba ki wei ki jaka sumar ki ba ya khun ban pelaj ya ka jimpur jong khunyang coronavirus. Chief Executive Officer jong ka Meghalaya Health Insurance Scheme ula pentip bakum kala jingara na ka jingpur jong uknyang jingpang COVID-19 ni coronavirus ka State Registration Center ka District Kesok lembat ki Registration Center ha ka jela Meghalaya implement na ka benta kitu ki balik tiapang ha ki hospital. Une CEO ka Meghalaya Health Insurance Scheme ula ongru ba ka jingple yakini ki Registration Center kanlong na ka benta ban pelat ya ka jingabun beriu bat kini ki Registration Center Kemplian nadu ka arfulai terik mentau benai haduk penbena dah kumbui pan. Deputy Commissioner ke East Chantia Hills District ula pentip bakat kum ke Clause 1 jong ke Subsection 2 jong ke Section 10 jong ke Disaster Management Act Arajal San bat kunjuru kum ke jing betha na katanat Health and Family Welfare bala penmi na ka benda ke jimunto jong pat ba ha ka baide bu khnyang jingpang coronavirus labatha ya baro kedukan de dawai ha ka ni ke district bakide ban penbiang ya ki jing dakhmat ne ki surgical and protective mask lembat ki dawai safety ne ki hand sanitizer bat ki jing dan kiti na ki glove ban pet ru ba kanum dan ka jing de tam ya ka dor kat kum na ka MRP ne ka maximum retail price bat lama hamru balada don ka jing de tam ya kini kitiar kitu ki badi tam kin ngat ha ka jing penchitom jong ka an Ko office jong ka subdivisional magistrate Sora Civil Subdivision hapo ka section Shispa South CRPC kala penjelano ya ka curfew ha ki jaka ki bahap hasela police station nadu ka por rebajim step hadu shipho bajim minit jong ka apoi terik mentaka sngi bat ka ne ka jing penjalan curfew kan longru ha ki jaka ki bahap apo ka Bologanj police check pos bat kan dena du kapon rebajim step hadu san baji janmit bat ka curfew ha ishamati la penjalan nadu ka prabajim step hadu san baji janmit jong ka arhui terik mentaka sngi Katto ki khubor ki lakut ki bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia pon se so bat ka Delhi station na ka benda ki khubor khtin Hindi ha ka por phrabaji bat ki khubor khtin phareng ha ka por phrash pawam kane gade ko All India Radio Shillong